Ha kine ki sngi ba la dep hadien ka jingshah siat ïap jong ki riew paidbah kumba 26 ngut hapoh Pahalgam, u Trump u la ong un don ryngkat bad ki India bad un kyrshan ïa ki India ban wad ban pynduh jait ïa ki lehnoh ha ka pyrthei. Hynrei hadien ba ki India ka la ther ïa ki katto katne ki jaka shong lehnoh bad ka la ther ïa kito ki nongkyrshan jong ki lehnoh kiba dei ki shipai jong ka Pakistan, hangta u la sdang ban thaw ki lad ki lynti kumno ban kren ban pynïasuk ïa kine ar ri. Kumjuh ruh ngi i ba hadien ba ka Pakistan ka la shah ther ha ka India, ka la sdang ban wad ki lad ki lynti hangno ban ïoh pisa. Te kumta ka la phai sha ka ri Amerika ba kan ai ka jingïarap. Kumta da ka jingïarap jong ka Amerika, ka Pakistan ka la ïoh ïa kata ka pisa na ka IMF kaba kot la kumno kumno kumba 1 billion. Hangne ngi sngewthuh shai ba katba ka thma ka dang jur, kiwei pat ki ri kum ka Amerika ki la sdang ban kyrshan ïa ka ri Pakistan kaba dei ka nongpynroi bad ka nongpynbun ïa ki seng lehnoh ha pyrthei. Hangne ngi kwah ban buh ka jingkylli kawei, hato ka ri Amerika ka kwah ban pynduh jait ïa ki lehnoh ne ka don ha kawei pat ka bynta ba ka shu kren? Ha ka jingshisha katba ka India ka dang ther, ka dang ther ryngkat bad ka jingsngewthuh briew ïa kine ki lehnoh bad ïa kine ki nongshun jong ka, kam pat shym la ther ha ka jaka paidbah bad ha ka jaka ban don ka jingktah ïa ki ri jong ka pyrthei. Hynrei ka dang jied beit tang ïa ki jaka ba don ki nongshun. Hynrei kaba sngewsih pat katba ka dang ther, ka ri Amerika ka la sdang ban thaw ki lad kumno ban pynsangeh ïa kane ka jingïasiat. Hato ka ri Amerika lane hato u Trump u kwah ban pynduh jait ïa ki lehnoh ne u kwah ban pynroi ïa ki lehnoh ha ka pyrthei? Ngi i ruh ba u Trump u la pynbna ba ka la don ka jingïasuk hapdeng ka India bad ka Pakistan ha kaba dei bad ka jingïasiat. Hynrei tang hadien 2 kynta, 2 kynta tam ei ei, ka Pakistan ka la siat biang sha ki bynta jong ka India. Hato kane ka jingpan jong ka Pakistan ïa ka pisa na ka Amerika ka dei beit tang ban ïoh ban thied kuli lane ban thied tiar ban siat ïa ka India? Ne hato kane ka jingpan jong ka Pakistan ïa kane ka pisa ka dei beit tang ba ka la pyni ïa ka jingïadei paralok bad ka Amerika? Lane hato kane ka Amerika ka shu ai ïa kine ki pisa namar ba ka la ngeit ïa ka Pakistan? Ne ka ai ïa kine ki pisa ba ka kwah ban pynkhlaiñ ïa ka Pakistan namar ka tieng ïa ka India ïoh ka kiew pat ha kawei ka kyrdan ha kaba dei bad ka jingkhlaiñ? Sa ïa pyrkhat paralok bad sa comment ha kane ka video. Ngin sa kynduh pat ha kawei ka video.